ki khubor ka bate se TV. Lawan Rashapi da ka Frank Yamaha. Visit Yamaha showroom for big discount and very low down payments only this August. Don't miss out. Contact 96129 51198 or 96129 51298. Dong kita tau te thangna personal na sunggu tak chakna sa tau hi paran ya kaning ro ugo tau te Lakumba khasansnami e kashnong mau yams im kashnong kabadan charum jaga langpi hakhaput jonga jila Meghalaya bar Assam klasha weng nagathop jaginong thavot lani naga electoral roll jonga jila Meghalaya Hendri hading gajing khon ka bajuat house nam ar jar pho lalaban pendrung biang ikinong shnong jonga ni kashnong hapo ka electoral roll jonga Meghalaya Hendai hadut mentaru kinang don tang kendiat ngut kinang shnong kebidan kerteng haki electoral roll kumta kawin ni kinang shnong jangan ni shnong kakong IC full ki musalman kelak kintu iki bo bedai pet makin penstat no ban pendrung kerteng iki kinang shnong kena makin yo ya ka hok jangki man vote haki ni jela Meghalaya ngiwan khnang hakane ka si ka bamenta na ka banta ka jingkit ka bakhia ya ka jaj benriu hi barok ka we te ngidon ka men sim ka bakhia Nisawan ban jam ban yuk jat biang hakane ka sinong ka jongpi nadu usnem nadu kitarik ka ba arhu pratrik banai bashpo ar hajar arpu ar nilawan yuk jat hakane ka sinong ka jongpi ba pilapen pau ya ki jing baro nak pedeng jongpi ba tang ka epic group hindon shu shapo Meghalaya nadu usnem ar hajar riu ar hajar nyau last kisnem pilasya ban dilit no te nadu katu katarik ngalawan ban yuk jat ne kasinong ka jongpi ngala tre shitom bat ngala wat kilat kilenti bakumno ba pinla ban yo rung biang sepo Meghalaya te da nga ai kublei ru ya u electoral registration officer jongka Rambrai Jerngam assembly constituency ubala yarap kerpang bat ubala sngau menjur ya kade ka jingkwa ka jongi bat jong upaj ba ban walam biang sepo ka la ka jong ka jela ka ba i ka jongi kumba ki hakipor ki ba la alek ba ki la syai jendak te nga ai kublei kerpang ito ublei unang ri unang sumar unang yo kamet ka bakot ka bakia nang ne syakmat bat nga kerpat ru ya i ba enang kam pin khan syusyu nang ne syakmat ban walam biang ya kito ki badang sadin badi kito ki badang jak dompat la ban walam haduk mentah te ngah kepat ya nakaliang jong ka electoral registration officer jong ka Rambrai Jerngam ba pin ngubha ban kit khia ya kane ka kam ban yo ban walam biang no barok ya ki badang sa haduk mentah namar haduk mentah ki dang dontang kumba arpho tam ibala yo ban yo rung hapo jong ka Meghalaya kidang bun ki bompat la ban yo rung te nakaliang ka jong nga kerpat jur bat namar kini kisnong kilong ki ba bun bha kilong ying hakini kisnong ka ha po umriang mo blang ti jing don jong kilong ying kilong kumba sispa an rupo tam hidon kilong ying te kabut le ka ba bun bha tengah kerpat nakaliang ka jong nga ba pin ngubha ban simkia ya kane ka kam dei ba ka ne ka kam kolong ka jingyo mentoy jong asimet re ka jing bhalang jong upat lang jong ka jela ba i ka jong hi